Ka jingpule na ka kitab u Ezekiel nong yuthu lupa ka lanong ka banikong kat khot aradu san wat arpu saw hadu arpu prang. Kalalong kasngi kabasan jong upnai bad kasnem kabasan nadu pala pendrang kang par ya usim jeho yakin. Hangta ha Babylon harut kawa kebar nga u Ezekiel ukun ubusi lingdo ngala yo snow ba utrai ulakren hanga pan ngala snow ya kabor jumu ngala khmir ban ngala yo I ka eryong ka pawan na shapang shatay ka leili kala thaba na ba ulo ubakraw ba bad kasun beneng baro saudong jumu ka sauhan ha ka jaka bathaba ka leili ladan ka ka bapernai kum karnong Habdeng jong kata ke eryong ngalayo I ka ba ikum ki saw tali ki jinthaw ba im. Kiladan ka durbriw ngalayo snow ya ka jingsawa ki tabnyang jong ki habaher kalasawa kumba kirhu ka duryaw. Kumba ya kenwin ka kenhun tma ka bakraw ba la kum ka sur jong Blei badan bortam. Habakim her kila khelyam yala kitab nyang la kataru dangwan kasur naneng kadur perkhun kabadan halor kli chungki hangta haneng kata kadur perkhun ladan ka kaba ikum ka khet bathaw da umau saphir bad kaway kadur kaba ikum ubriw kalasyong halor jungkal. Nagasingkay arden, kata kadur kapernay ikum karnong habdeng kedeng. Nagasingkay arson, kalapernay baro kaway da kaju kajingten shandeng, kabapalang. Kajingshay baro saudang kalongkum usimpeling, hakilo hagasnislam, kumni kalapaw kaburam jong utray. Ktien jong utrai. Kasam shispa sa pupra kad khod iway hadu ar, kad way hadu kad saw. Alleluia. Do ya ro ya utrai na kibneng, do ya ro ya u hajrong. Do ya ro ya u pi ki angel ju u baro, do ya ro ya u pi ki pa ju u baro. Kisim kaperthay bad ki jait penriu baro, ki bakraw batri bar ki nong sinshar ka perthai ki samla shinrang bat kinthai ki temmen bar ki khena to kin ya ro ya ka kerteng utrai uba halor tam ka buram ka kerteng ju ka palat ya ka bneng bat ka khendo utrai ula ai bor ainam yala upai kumta ki briu ju ki ya ro yu ki pait Israel ki bai ju Alleluia. Ka gospel kad kum Matthew bukhud kilandong ka bakhat hinyo, kad khod arpu ar hadu arpu hinyo. Haba ki senran kilaya kindu lang hagali liu Jisu ulaong haki. Yaw khun ubriu ansa IT ha ki briu ki ban penyap yu. Henry laisni hadin unsa mipan. Ki senran kilas ngosi, habaw Jisu bad ki senran ju kilapoy siya Kapernam, kinonglum ya usan yang temple kilawan si Petros pat kila kili. Unong hikay jumpi uju ya usan yang temple. Hoit ken Petros ula juba. Enda Petros ula rong hapo ying ujisu ula kren ningkong. Ko Simon may berkhat kumno. Mano basiu kajna ni ay musur hagis im gane kaperthay. Ki draish nong ne kinong way la jubab u Petros habakumta lagpai ktien u Jisu kamod ba ki draish nong ki light bansiu henry ngim kwa ban penthot yeki kumta hi sha kadugyaw ban khwai kenjod ya kadokha ba phingat ningkong piet ya ka shintur joka ba phin lab ya ka shekel shim ya ka bat let ai ha ki nonglum senyang na ka benta jonga
bat jo me, ka gospel jong utrai.